Ka jylla Meghalaya ha ka 1 tarik u bnai Risaw 2020 ka don 164 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19, 26 ngut kiba koit bad ar ngut kiba khlad. Na kine ki 164 ngut kiba ïoh thymmai, 86 ngut ki dei na East Khasi Hills District, ha kaba saw ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force, 21 ngut ki high risk contact, iwei iba wan phai na bar jylla, 49 ngut ki nongtrei ka tnat ka koit ka khiah, ar ngut na Bara Bazar Cluster, saw ngut na Jail Road, saw ngut na Lawsohtun bad iwei na Rilbong. 56 ngut ki dei na Ri Bhoi District, ha kaba ar ngut ki dei ki high risk contact, iwei iba don ïa ka jingpang kaba ïasyriem kum ka jingpang biong khlieh, bad 53 ngut na Nepa Cluster. 13 ngut ki dei na West Garo Hills District, ha kaba 11 ngut ki dei ki high risk contact, iwei i nongtrei ka tnat ka koit ka khiah bad iwei ba wan phai na bar jylla. Saw ngut na West Jaintia Hills District, ha kaba lai ngut ki dei ki high risk contact bad iwei iba leh ïa ka screening. Iwei i dei i high risk contact na South Garo Hills District bad iwei i high risk contact na South West Khasi Hills District. Na ki 26 ngut kiba koit mynta ka sngi, 17 ngut ki dei na East Khasi Hills District, san ngut na Ri Bhoi, lai ngut na West Garo Hills bad iwei na West Jaintia Hills District. Da ka jingïoh thymmai kine ki 164 ngut, ka jingkoit ki 26 ngut bad ka jingkhlad noh ki ar ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ka don 5802 tylli ki positive case, 1750 tylli ki active case, 4001 ki recovered case bad 51 ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 1750 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 1118 tylli, ha kaba 52 ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad 1066 ngut ki riew paidbah. Ka West Khasi Hills District ka don khyndai tylli ki active case, South West Khasi Hills District san, Ri Bhoi District 154, ha kaba san ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force bad 149 ngut ki riew paidbah. Ka West Jaintia Hills District ka don 15 tylli ki active case, East Jaintia Hills 216, West Garo Hills 173, South West Garo Hills 22, South Garo Hills lai, East Garo Hills 11 bad North Garo Hills 24 tylli ki active case.